ka step ka bakamen ka basuk ka badap jingkermen ya ka jingim ka jong pi iwei piwei inong sangam bangi pediang sngobha na kaliang jong ka KJP sinat sabni lingba ka jaseng samla syakani ka devotion hagani ka step sngi utorai ka balong ka sngi jong ka jing job thiau ka sngi ka ba baro ublei ulabo bangin dam bangin syakri u Hoat kani ka step ngidon ya kani ka devotion ka ban kan mau ya ka jing im ka jongi bat ayu baka ktien ka jong bulai ka don ban kan mau yangi lingba jong kani ka por tu bulai unkor khu yangi iwei piwei ki bayo ban snap ki bayo ban page lingba ki YouTube channel bakan nong ka bor ya ka jing im ka jongi ka ba mana ka sngi Kasiti ka jong Paul sa kinong room kalanong ka bakhat saw kadakot ka bakhat nyo ka bakren syapang kahima ka jong ublay kahima ka jong ublay kalong kahima jong ka jing yaday lani ka jing yatek ka parsi syapang unong Samaria wabha kalong ka parsi ka bakdaw bat ka bapeni yangi ya ka jing yaday para breu bat kalong ru ka bangila juyo sngaw haki sarman ki bapher bat ka bathaw ya ka jing yadai ka jongi ki Kristan bat kani ka perthai ka bangim itho yaki lani ka bangim tip iru syapang jongki laki long ki Kristan ne laki long ki Kristan ru unong Samaria syempet udai uai ndrei ukloi ban yarap yu wei pat upara mensim ubangat ha ka jing sya thombor khlem da khen ru tip la u itho ne amu tip la undang yo I ne amu hadin ka jing sumar ka ba ula shim khia ban ai hauni ubreu ule ya kani ka kam khlem da khmi lenti ru lani ban yo ru ule namar ba u yo I ya ka jing don kam ka jing yarap khlem da nyo ru upendap ya la ka jong ka kamram bat hakani ka juk ka jongi ka bamenta kabangi im menta im de yo isho yakum gini ki chaching yarap namar bangi yarap yano bat ngi khmi lenti bangin yo something in return nakibei pat ka khamyar bangin syam maki breu kidang long ki bakulot mensem ban yarap iwe pat kani kamde ka jing hikai ka bau Jesus Christ u hikai yangi bangin im lani bangin long ka jing hikai ka bangi yo na u Jesus Christ kalong ka attitude jongi sya ki para mensim kum ki Kristan ukwa baki wei kinyo I yakata ka hima ka jong blai lingba ka jing im ka jongi ka baman na kasngi ka hima ka jong blai ka dei ka hok ka jing bat ka jing kili ka bami kalong kumno ngila ban ong bangi yublay habangim don pat ka jing iwe pat ni im hagani ka perthai ka badon shibon gijat nyam gijat benriu gijat long yeng long sem kijing long kijing man kumno ngila ban peni yadai yalade bat kani ka perthai kumno kiwe pat kinla ban yo ya kata ka hima ka jong blai haga jing im ka jongi hangno kata ka hima ka jong blai ka don bon nangi ngi keli ya kata ka jing keli bat ngi wat ru bangin yo ya ka jubab bat hakani ka sngi ka ktien ka jong blai ka don ban pen kan ma yangi baka jubab baka hima ka jong blai ka long hapo ka jing im ka jongi ka ba marwai ka ba shimat haka gospel ka bakat kum ulukas kalanong ka bakhat nyo ka khot ka ba arphu bai lamni kinom ong hakmi hangni lani hakmi hangtai naba hakmi kahima jong ublai kalong hapo jongi bat hangta ngidon kam ban sedang ya ka jingtai haka ktin phareng kiju ong bangi ju yai kren bhai kini charity begins at home baki ke baro kisdang nalayeng kakhot yang ikum ki Kristan ngidon kam ban sedang bantai ya kahima ka jong blai
na ki yeng ki sem ki jongi ni sko tanat ban rai ya kato ka jing rai atrai pha revival haki kentien ki haka lain ke babut hadin ngimsim ong to ai bakan sedang na sabar bakan wan haki yeng ki sem ki jongi henrengi ong ai kan sedang shwa nanga bar kataru ka de ban long ka jo baka hima ka jong blei ka don hapo jonga tukum nu ngin la ban te ya ka ladang ngim te na ladi bat na laki jong ki yeng ki sem kajing ye dei hapdeng ki kimi baki kpa baki khun kalong kajing sedang ban te ya ka hima ka jong blei kani ka generation ka bangi im menta kalong ka juk jong ka information and technology baki ki gijing kwa gijing tip ngila ban yo hakikti ki jongi ngim don kam so ban dai chani sa te ngim don kam so ban dai ki library ban wat iki kot ki jing tho ki bangi don kam ki tiar kitar ka bam ka di wat ki marseru hakini ki por ki jongi ki la poi shaki yeng ki sem bat kala pun suk sikat dei e hinrei ka wei pat bagata kalong ka jing khanglat ban ya kren hapdeng idkhot jong ka yeng iwe kabumut ki kimi ki pa kim don porsho na kabanta ki khun namar baleng ngila subun kam tang haki ki jong kani ka parthai lagalong hakajing im kaba hakajing long do lani hakajing im kaba yadei hakajing long minsim namar mangim don cho yakapor kumta ki yeng ki sem ki jong iru ki long kumni mangiyo yakajing orpat niyo ya kajing mensaw henry ngim tret pangin yarap kalong gabas ngosi bambanta ki yeng ki sem ki jongi ki pat ki pra nomor ba ngim don sho kajing i dei tat hado dangila poi dalapoi ki weipat ki badon mensim ban yarap yangi ngisuyo lakalong ya kata kajing orpat gani lakalong ya kajing punkhia kakamram jongi ki banghet kalong bangin kersyan iwe ban pen ya kahima ga jong blei shaki wei pat ki para mensim kakamram jong ki kimi ki pa kalong ban penlat ya kapor ban bantei ya kani kahima ka jong blei ha ki khun baka kitab proverb ko angumno hakalanong ga ba arfuar ka khot ka banriu to hikai yu khun hakal ni ka jong trai tikanom phat no wat ondaula her to hikai manoban hikai lada ki kimi ki pa kim don por manoban hikai par ka bas ngosi kalong ba hakini ki juk ki jongi ki bamanta ki khon ki jongi niyo ba onda ki lapoi sabar kimnang ban buram but day daladon pat ki nong yarap ki badon ye kamensim ban yarap hangta kinsak yo ya ka jing thau thamai lada ka yeng kamlong ka bakloi ban yarap mano bakloi ban tei ya ka hima ka jong blei upol ru angumno phi ki khon to buram yala ki kimi ki pa ladam don batei mano ban tei ya ka hima ka jong blei haki yeng ki sem ibu ya ki to ki jing tho haki yeng ki sem ki jongi ka bangi ong Christ is the head of this house and of this home an unseen guest of every meal, a silent listener to every conversation. Hato kani ka long mo ka jing shisha, haki yeng ki sem ki jongi. Ukris ulong ne em, ukli jong ka yeng. Unong bam, hakapor ka bangiya bam, unong sangam, ya ki jing yakren ki jongi paro. Banga saong, balarak ngimdon ka jing tay na yeng, mano bantay, ya ki yeng ki sem. Bat mano bantay ya kahima ka jong blei kahima ka jong blei kalong kahima jong ka jingsuk ukhon sarong aurea hadien ba ulamat ya ki jing sobha bat kani ka perthai ula sotho ba umdon ka jingsuk umdon ka jingkman bat namar balai ula jangai no nala ka jong ka yeng ka sam haga jing sarong ka jong ulayat bat kani ka perthai henrei habula mat ye ka jing ukun mau ka yeng ka jong pa ula kot jingmut hangta bo unyeng bo unlet
ban phai pat chalo jong ukpa namar bu ukun mau haka yeng ka jong ukpa ki eke baro kilong ki badap ki eke baro kilong haka jing sup haka jing kemen pat kat no kalong ka baskong tanat bandon haka taka yeng ka jong ukpa ka ba kham skong tanat susu kalong ba uni ukpa hadien bulai i yulu jong ukun daka jing kemen ulet ban kudup ban map ya ki pop ki jing le ki jong uparo ban tei ya ke hima ka jong bulai ngidon kam ban yo ya ka jing pentumai tu shim ya kata karai kumba uni ukun sarong auria ula shim ya karai ban lej ban phai no sya ka yeng ka jong ukpa kum ki khun kristan ka khot yang ai piru bangin yeng bangin tei ya kani ka hima ka jong bulai nginumla ban tei ya ka khlamda pun kala ya la ka jong ka jing im nginumla bangan tei ya ka hima ka jong bulai khlamda pun thamai ya la ka jong ka jing im but khlem da shakri badamani yu bulai haga jing tei jongi ya ka hima ka jong bulai ngidon kam ban pun thamai ya ka jing im ka jongi but ban eno ya ka jing im ka barim baro kumbu pol uong haka siti ka jong u sakinong koren ka baning kong ka lanong ka ba khatlai ka khot ka ba khatlai ka ba kran chaphang ka jing et bat ki tu ki kentien ki ba khado ki ong no te kumta ka yaisa ka jing et ka jing kermen bat ka jing et kini lai henrei ka ba kham kongsan na kini ka long ka jing et bat tangata hi ka bala bantei ya ka hima ka jong blai haki yeng ki sem ki jongi haka jing im ka jongi ka ba shimet te to blame kur khu yangi ka ne ka step un yarap ba un ai bor yangi iwe pi we bingin la ban sedang ban tei ya ka ni ka hima ka jong blai khamda pe chabar le bingin tei ya ka nalaki jong ki yeng ki sem to blame kur khu na ka banta ka buram ka jong amen tunin phai chu blai ka jing dwai ka buram bangi ai shamia thrai ka ni ka step ka bangi yo thrai ban pusan lingkot ya ka ktien ka jong mi ka ba kren mat ka ba yetho ingi sha phang ka hima ka jong mi athrai ka hima ka jong mi ka long ka hima jong ka jing sup ka jing kemen athrai om ka jing di om ka jing bam sko bha athrai to yarap yangi ki yeng ki sem ki jong i athrai ngin kan mau ya kata ka yeng ka jong mi ka long athrai ha ki do not bat ka jing im ka jong i athrai i long kata ka jaka song ka jong mi athrai to yarap yangi mingi la ban pun khu ya ka ningkong ba mingi la ban tei ya ka ni ka hima ka jong mi halaka jong ka yeng ka sem athrai kurkhu ya ka ni ka sngi ha bangi yo ban keu sha ka yeng ka bangin shakri mi bangin sedang athrai ban ya hakalenti ba ka mon ka jong mi athrai ho athrai to lo rinkat ro ki shakri ki jong mi ki ban yeng ki ban phlai ka kharteng ka jong mi athrai ai bu min se mu jong mi un yo chaka ki do not ki jong i iwe pi we bangin priang ya ka jing shisha ka ktien ka jong mi ka buram baro ngi ai sha mi priang yengi tangkum ni kum ngi long ha ka kharteng jisu ngdwai ngapan amen te to blem kurkhu yengi ha ka ni ka step ka bumta